Ai ki blang la dait ksew la ïap. Te iwei ruh la ïap. Ka long shisha kaei kaei ka jingduhnong ha kaba kum ki briew ngi ri ngi sumar ïa ki jingri, la ka long ïa ki blang, ïa ki masi lane ïa kino kino ki jait jingri. Ha kaba ngi khmih lynti lyngba kine ki jingri kin pyndap lane kin kyrshan lem ïa ki jingdonkam ha ki ïing ki sem ki jong ngi. La ngi long kiba kumno kumno ruh ha kaba ngi ri ngi khmih lynti ïa kata. Hynrei ka long pat kaei kaei kaba ngi lah ban ong ngi pynpaw ka jingsngewsih haba ki longïing kiba mad ïa kaba kum kane ka bynta, ha kaba ki ri ïa ki blang, haba ki leit teh ïa kine ki blang sha ki lum, sha ki pyntha kiba don ïa ki phlang ha ki jaka kiba jyrngam, haba ym pat dei ka por ban pyllait namar ka aïom tlang kam pat dei, namar ba ka dang dei ruh ka por kaba ki nongrep ki dang don ïa u mar rep jong ki sha ki lum. Kumta haba ki leit teh ïa ki jingri ki jong ki sha ki lum, hynrei ha kaba ki ksew pat jong ki katto katne ki paralok, ki para shnong kiba don marjan, ha kaba ki la wan ban hiar thma ïa kine ki blang haduh lai tylli ki ksew. Te kumta ki la dait ïa kine ki blang haduh lai tylli ki blang ki la shah dait, bad ar tylli ki la ïap hajuh. Kawei pat ka blang ka dang im malu mala hynrei ym i don jingkyrmen, wat la kata ruh la pyrshang ban sumar. Namar kata lada ngim don ïa ka mynsiem jong ka jingïatip lem, ka mynsiem jong ka jingïapyrkhat lem, khamtam ha kaba ngi la tip ba ki ksew jong ngi ki long kiba dyngkait, ki ksew ki la ïoh ban mlien ha kaba ki la ïoh ban dait man man ka por. Te kumta ngi la dei ban kham sumar ïa ki ksew. Namar shisien ba ki la mlien, ki ïai mlien bad ki ïai mlien shuh shuh na ka bynta ban leit dait ïa ki jingri khamtam ïa kine ki blang. Kumta na ka liang jong nga nga pynpaw ka jingsngewdiaw ha kaba ïadei bad ki trai jong kine ki blang ruh ki la pynpaw ka jingsngewdiaw ha kaba ki la ri ïa kine ki blang, hynrei ka jingduh ka long kaba khraw bha ha kaba ar tylli ki blang ki la ïap hajuh bad kawei pat de kaba ym don jingkyrmen. Kawei pat ka shu lait noh na u tyllai ba teh, kumta ka la wan her noh sha ki briew sha la ïing. Kumta nga kyrpad ïa ki paralok kiba ri ïa ki ksew, hooid kaba ngi hap ban ri namar ki jingdonkam ki jong ngi. Ngi hap ban ri ïa ki ksew, ngi hap ban ri ïa ki blang, ngi hap ban ri ïa ki masi, hynrei ngi dei ban don ka mynsiem jong ka jingïatip lem, ka mynsiem ban ïapyrkhat lem, khnang ba kan ym jia kaba kum kane ka jait jingjia, ba kan long ka jingduhnong ïa ki paralok ki marjan. Te kumta nga ngeit skhem ba lyngba kane nga kyrpad ïa ki paralok kiba na jan bad na jngai ruh kumjuh ba phin sumar lem, burom lem ïa ki jingri ki jong phi, la ka long ki ksew, la ka long ki blang, ha kaba ngi ri ïa ki ba kin ym leit lait ha ki jaka kiba don ïa ki lyngkha, ha ki jingthung jingtep ki jong ki. Ki nongri ksew ruh, lada phi la lap ba ki ksew jong phi ki long dyngkait, ba ki mlien barabor ban dait ïa ki blang, ka bha ba phin da teh, ba phin da sumar bha, khnang ba kan ym jia ha ki por kiba nang wan. Bad kane ka jingjia ka dei ha ka shnong Ksehkohlong kaba hap ha West Khasi Hills District. Isynei ki blang la dait ksew la ïap. Te iwei ruh la ïap. Iti wei shapoh. Da pang. Hap tep, hap tep na, tep na ki blang kjap la. Ading chukha na. Ka ju chim.